Ngipdiang sumubaya pibaroki paraloki parajor sa sisen shaki sawayom. Ka North East United kala kiew Joit shaka kyrdan ka baar mentaka janmet aden bakal laban penlim ya ka Punjab FC da ar la kawe ka jingyalakai ka bakan North East United kala haban ialehkai tang ship ngut kirang ialehkai habar kawe ka kala ka baar haba USD sing ulai red card ka minit basau pusan prosau hakane ka janmet kan North East United kala yo ban tap ya ka gol ka beningkong haka minit bakhasan lingba ukilermo bad ya ka gol ka baar la tap da UN Albiax haka minit bakhat pra haka kala ka baar kan North East United ka bala habban ialehkai tang shi phongut kirang ialehkai kala ya khunduki khaj banyadana ka jingsha tap gol haka Punjab FC penban haka minit ba pra nobo select ka Punjab FC ulaya ban pen paisi gol ka bala pen area ka mensem kinong kersian kan North East United da ka jing shifting yo ba ka Punjab FC kan laban penyak haj ya kan ni ka jing ialehkai penban ka jing satar palat kirang abdin ka North East kala penlong ya ka North East ban khur lai pon na ka ni ka jing ialehkai persya ka Punjab FC menta ka janmen lang baka ni ka jingjob ka North East ka don haka kyrdan baar haka may yakan pon da kasan points ar points kamadin ka Bengaluru FC kabadon kan nyo points naki pratli ki jing ialehkai kublai ya piki paraloki para jorte tadado bungi dia sembiang haka weipat ka video kublai sibon Audio Jungle.